khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Nongstoiñ u Bah Maximilian Bersan u la ong ba ym dei tang mynta ba la ai skhim. Hynrei naduh ba u la shah jied ha u snem 2018 ter ter la sdang ban ai skhim. Ïa kane na ka liang u Bah Maximilian Bersan u la pynpaw haba kren ha ka jingïalang sam ïa ki skhim bapher bapher ïa kaba la pynlong da ka ophis u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills lyngba ka Basin Development Unit ha ka sngi Ba-ar ka taïew ha madan New Nongstoiñ, ha ka jingdon lang ruh u Myntri Rangbah ka sorkar jylla u Conrad K Sangma. U Bah Maximilian u la ong ruh ba kane ka sorkar ka dei kaba pyni da ki kam, ym da ka ktien. Bad ki ju ong ba ki kam ki kren kham jam ban ïa ka ktien. Bad kata ka dei ka nongrim jong ka sorkar. Ba ym dei ba ngi ai skhim tang mynta ka sngi. Naduh ba ngi la shah jied ha u snem 2018, 2018 ngi la sdang ban ai skhim ha man ki shnong, ha man ki dong. Bad ngi la phah jied man la u snem 2018 ter ter bad haduh mynta. Te ïoh ba lashai kin sa sngew lyngngoh ki paidbah ban ong ba u ai skhim tang mynta ka sngi, kam dei. Kam dei. Nga tharai phi kynmaw wat ki dur ki dar kiba pyni ba la circulate lyngba social media, ïohi ba u MLA Nongstoiñ u ai skhim naduh ka sngi ba shah jied. Ym dei tang mynta ka sngi. Mynta ka sngi la pynlong ïa ka por kaba kyrpang na ka bynta ban ai skhim, kawei ka skhim kaba ngi khot ka Focus. Sa kawei pat ka skhim ki ong ka Focus Plus. Kawei pat ka skhim na ka Veterinary Department ki ong ka Piglet, kaban sam synñiang ïa ki nongri jingri. Sa kawei pat ka program ka long ban ai ki ong poultry, ban sam ïa ki syiar na kata ban ïa ri ha ïing ha sem. Kane ka jingmut jong kane ka program ka long ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah, jong ki nongshong shnong, jong ki nongrep, ki nongri jingri jong kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Khohsnieh im peit peit, im im peit peit, khohsnieh beit ïa ngi. Wat hadien kane ka program ruh, hynrei nga ong shai phi ko ki ba ha ïing ha sem, ki paralok ki parajor jong ka Nongstoiñ ka jong ngi, nga ong ïa phi, ngin pyrshang ban pyni da ki kam, ym da ka ktien. Ngi ong ba ka kam kan kren kham jam ban ïa ka ktien. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Ka ktien nongwei ka ong ba lah ban thew ïa ka jingtreikam jong phi, lah ban thew ïa ka jingtreikam jong sorkar tang na ki kam kiba phi pyni. Ki ong your success can be measured by your achievement. Kane ka dei ka initiative, ka jingleh jong ka sorkar Meghalaya kaba mynta. To shu pyrshang ïa phai dien ha kine ki snem ba la dep, la ju don em kum kine ki program. Kaba ngi pyrkhat kyrpang ïa ki nongrep. Nga dang kynmaw Chief Minister dang shen ha ka jingïalang jong ngi ki nongmihkhmat ha ïing jong u, u ong ba lada ngi la pynlut na bynta ki nongtreikam sorkar, lada ngi la pynlut na bynta ki nonghikai, lada ngi la pynlut na kiwei pat ki nongtrei, balei ngim pyrkhat kyrpang ruh na bynta ki nongrep? Kaba ka jylla Meghalaya ka jong ngi lah ban ong ba 70% ka ïoh ka kot, ka kamai kajih ban pyndap ïa ka jingïaseng ka dei lyngba ka rep.